Ong ka Baibl haba u Mynsiem Bymkhuid u la mih noh na u briew. Mih noh na u briew. Mih noh na u briew. Mar shen mih u Mynsiem Bymkhuid, uta u briew u la pynbat bha ïa kata mo. Lada ym pat mih u Mynsiem Bymkhuid, phim lah ban pynkhuid. Lada kwah phi hangne, lada don napdeng jong phi, phi kwah ban im ka jingim kaba khuid, phi pyrshang ban ïakhun katba lah, hynrei pynban kata ka jingbymkhuid ka dang khrim pynban ïa phi, ka dang jop ïa phi, mynta ka sngi phin ïoh ïa ka jingpyllait. Bad nangne shakhmat phin nang im ka jingim kaba khuid. Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 43. Te haba u Mynsiem Bymkhuid u la mih noh na u briew, u ïaid ïa ki jaka ryngkhiang, ba u da wad ïa ka jaka shongthait te um shem. Ynda kumta u ong, ngan leit phai pat sha ïing, na kaba nga la mih noh. Te haba u la wan pat u shem ïa ka ba ka la suda, ba la sar, bad ba la buh beit ki jingbuh. Ynda kumta u la leit noh, u shim lem bad u hynñiew ki mynsiem kiwei pat kiba kham bymman ïa u hi. Te ki la leit hapoh bad ki shong sah hangta. Kaba khatduh te uta u briew kan long kaba kham sniew ïa kaba nyngkong. Kumta kan long ruh kane ka pateng bynriew bymman. Mano ba kren kine ki kyntien? Mano ba kren kine ki kyntien? Dei u Jisu. U ong ïa kine ki kyntien ha kaba kut jong kane ka jingkren jong u. U ong, kumta kan long ruh ïa kane ka pateng bynriew bymman. Ka mut kane ka pateng bynriew kaba ngi im, Jisu ong ka pateng bynriew bymman. Hynrei ngin ym long ki bynriew bymman. Phin sa ïoh kane ka jinghikai. Ngin ym kwah ban hap ha kane ka group ba lyngba jong ngi ngin long ka jingkyrkhu na ka bynta ka pateng bynriew bymman. Balei phim ai ka jingthap ïa u Jisu ba u jied ïa nga bad ïa phi ba ngin long ka jingkyrkhu na ka bynta ka pateng bynriew bymman? Ngi ïeit ïa ki mynsiem ba kordor. Ngi ïeit ïa kiba ha ïing sem jong ngi. Ngi ïeit ïa ki kur ki kha jong ngi. Ngi ïeit ïa ki para marjan marpa. Ngi ïeit lut baroh. Bad ngi kwah ban long jingkyrkhu. Bad ka long kata ka rukom keiñ kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ruh, haba ngi shong ban shahshkor ïa ka ktien ka jong u, un ïoh ban kyrkhu kham khraw ïa ngi lada ngi don kum kata ka dohnud. Na kata ka daw ha kane ka por lada u Jisu u ong, kane ka dei ka pateng bynriew bymman, to ngin duwai naduh ba sdang jong ka jingshahshkor, ong Trai, lada ngi im ha kane ka pateng bynriew bymman, nga dei uwei na kaba me la jied ban poi ha kane ka jaka ba men pynshai ïa nga ba ngan ïoh ban long jingshai ïa ka pateng bynriew bymman. Amen. Haleluya. Ngim kwah ba kiba ha ïing ha sem jong ngi kin jot, kin hap ha kane ka group. Ngi kwah ba kin ïoh ïa ka jingpynim. Ngi kwah ba kin ïoh ïa ka jingpyllait. Katba ngi dang rwai, katba nga dang rwai kane ka jingrwai, haba ka worship team ka ïalam, nga ïohi da ki khmat ba kynja mynsiem ïa kiba ha ïing ha sem jong nga. Nga ïohi ïa ki hynmen ki para, nga ïohi ïa ki, bad nga don ka dohnud kaba lwet ban duwai na bynta jong ki. Nga kwah ban ong ïa phi, kaei kaei sdang, ka sdang na ïing. Na kata ka daw ha kane ka por, katba phi dang shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, haba phi wan ha kane ka jaka, ym dei tang na bynta jong ngi ban ïoh mad jingkyrkhu. Lada dei ba don i mei, lada dei ba don ki para, lada dei ba ki don baroh hangne, kin jin da la ïoh mad ïa ka presence ka jong U Trai. Kin jin da la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu naduh ba sdang jong ka jingïaseng. Nga sngewbynnud na ka bynta jong ki. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, kum ki khun ki jong U Trai, katba ngi dang shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin don ka jingïatkhlieh. Kata keiñ ka dei ka lynti kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. Lada pule kane ka ktien ka jong U Trai, ngi sngewthuh ba lada phin peit ïa kane ka jingjia baroh kaba U Jisu u kren, ka dei ba u kren pyrshah khamtam lei lei na ka bynta ki Jiw ki bym treh ban pdiang ïa ka jingshisha. Ha ka jingshisha ki dei ma ki ban pdiang ïa ka jingkyrkhu. Ki dei ma ki ban ïoh jingkyrkhu. Hynrei haba ai sha ki kim treh ban pdiang. Bad pynban ki long kiba bun ki dei ki nongïaleh pyrshah ïa ka jingshisha. Bad lada phin peit naduh ka lynnong kaba 12 kaba sdang jong ki dkhot, phin ïohi ba kat shaba U Jisu u leit, ki don kine ki nongïaleh pyrshah kiba wad daw. Ha kaba nyngkong, ha kaba dkhot kaba 12 jong ka dkhot kaba nyngkong. Lada phin peit hangto ba ka Baibl ka ong kumne ne. Kumne ka, namar ki briew ki mih, ki kylli shaphang ka Sabbaton ïa U Trai jong ngi. Mynta U Jisu u la leit ha kata ka sngi Sabbaton lyngba ïa ki lyngkha kew. Ki synran jong u te ki la thngan bad ki la sdang ban kheit sohkew bad ban bam ruh. Ong ki synran, ki la thngan. Phi shait thngan? Lada phi dei ki synran, phi dei ban thngan. Amen. Ki synran ki thngan. Bad ma ngi ruh hangne ngi wan ha kane ka jaka ngi thngan. Bad ka Baibl ka ong kumne, ki synran ki kheit kew te na lyngkha. Bad haba ki kheit kew, kyndit kynsan katba ki dang kheit kew, ki mih ki Pharisi. Tnong ne, i krum phi tu. Da ka Sunday i krum phi tu. Da ka sngi Sabbaton phi leh aïu, phi ïa kheit kew. Ani, kiei kine, ki dei ki Jiw. Bad ka Baibl ka ong, lada phin pule ka dkhot ba, hynrei haba ki Pharisi ki la ïohi, ki la ong ha u, ha khmih, ki synran ki jong me ki leh ïa ka bym bit ban leh ha ka sngi Sabbaton. Hynrei sngewtynnat ïa U Trai jong ngi. U Trai jong ngi, ngam lah ban pule lut baroh namar ngan poi sha ka bynta kaba kham donkam jong kane ka khubor. Hynrei U Trai u ong ïa kine ki kyntien ha ka dkhot kaba 16, naba U Khun u briew u long U Trai ka Sabbaton. Ong amen. Naba U Khun u briew u long U Trai jong ka Sabbaton. Bun ki pynksan, ngam kwah ruh ban pynrem ïa ki. La ka jong ka jingngeit, hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, haba phi ïashem kum kine ki briew, namar ki don, shait don kum kine ki briew kiba kwah ban pynksan ïa ka sngi jong ka jingmane jong ki. Hynrei ngi la jied ïa ngi, ym dei ban pynksan ïa ka sngi, hynrei ban pynksan ïa U Trai, ban kren kham bun shaphang U Trai. Ha kawei ka sngi don uwei u briew ba wan na office jong nga, u kren shibun kane ka Sabbaton. Nga ong ïa u, jin lada me kren shibun shaphang U Jisu, ka kham biang ïa nga. Nga dang ïoh jingkyrkhu. Amen. Nga ïa lade, every day is Sabbaton. Amen. Sunday ruh Sabbaton, Monday ruh Sabbaton. Tuesday, lashai ke? Tuesday ruh Sabbaton. Leit jingseng ruh beit. Leit ïasyllok beit. Amen. Ïa ngi ong man la ka sngi ka dei ka Sabbaton. Amen. Bad ka sngewtynnat. Lada phin peit, ym dei tang kata ruh, ki wad daw. Ynda ki U Jisu u la pynkhiah ïa u briew ba pang ksuid, kine ki Pharisi ki ong ïa kine ki kyntien, u la beh ïa u ksuid da u rangbah ki ksuid, u Belsebul. Te ka ïoh kyntien sang. To ong u Jisu ïa kine ki ktien, kamon u neh ka hima ka jong ki, haw ïaleh ma kynti ki, haw ïaleh pra ki. Ym ju neh ka hima. Ki Jiw, haba wan kren ïa ka jingshisha, kim treh ban pdiang ïa ka jingshisha, ki wad daw. Bad kaei kaba jia, lada phin pule shuh shuh ha ka dkhot kaba 38 ter ter, phin pule hangto, kine ki Pharisi, ki pan ïa ka dak, ong pan ïa ka dak. Ki don ruh ki briew kiba shakri ïa U Blei, kiba kwah ïa ka dak. Lada ym ïohi dak te ym ngeit. Ngam pat ïohi Jisu haduh mynta naduh ba nga shakri tang ba nga ngeit. Ngam donkam ïa ka dak. Nga donkam ka jingngeit. Da ka jingngeit te nga ïohi man ka sngi. Haleluya. Na kata daw ngi ngim shakri da ka dak. Hynrei ngi shakri da ka jingngeit. Ong Jisu, tang kawei ka dak. Ong, ne peit ïa kane ka por, ha ka dkhot kaba 39, u dei ïathuh u ong ha ki, ka pateng bynriew bymman, ong pateng bynriew bymman. Balei u Jisu u ong ka pateng bynriew bymman, namar ka pateng bynriew bymman ka dei kaba shakri da ki dak. Lada ym ïohi te ym ngeit, ka long kumta ruh ha kine ki sngi. Haleluya. Bun kiba ong ba ngeit, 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 tang ka jingngeit, ka jingngeit jong ki kam dei ka jingngeit kaba pynsngewbha ïa U Blei. Wat ki Khristan ruh. Ka jingngeit kaba pynsngewbha ïa U Blei ka dei ka jingngeit kaba ngi ngeit haba ngim pat ïohi ïa ki. Haleluya. Ym pu ïoh to da chait ki diah tang wa da ngeit ïa. Ym pu ïoh to da chait ki khon tang nga ngeit ïa ha u duwai. Kata to ka jingngeit ka u pynsngewbha ïa U Blei. Ym to ko ïoh chwai da ki dak tang ngeit. Balei ka long ka pateng bynriew bymman, namar ba ki kwah ïa ka dak. Hynrei u Jisu u ong kine. Hynrei ym ai ïa ka dak ha ka. Hynrei tang kata ka dak ïa jong u Jonah u nongïathuhlypa. Naba kumba u Jonah u la shong lai sngi bad lai miet ha ka kpoh dohkha khraw, kumta ruh u Khun u briew un shong lai sngi bad lai miet ha ka kpoh ka khyndew. Ong baroh amen. Bad nangta u la ïohi ïa ka pateng bynriew bymman, ka jingleh bymman jong ki. Te u ïathuh noh ïa kane ka jingkren kaba 43, ka dkhot kaba 43. U ong da kane ka story mo. Haba u Mynsiem Bymkhuid u la mih noh na u briew. Ong u Mynsiem Bymkhuid u la mih noh na u briew. Nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, ka Baibl ka ong u Mynsiem Bymkhuid. Bat bha ïa kata mo. U la mih na u briew, uei une u briew? Une u briew u ïeng na ka bynta jong no? Ha kaba u Jisu u kren ïa kane ka bynta. Bad haba ong u Mynsiem Bymkhuid te baroh ngi ïa sngewthuh ba dei ka ksuid. Mo? Evil spirit, unclean spirit. Bymkhuid, eh? Ngi ïa sngewthuh lut ïa kata. Tang ba hangne ka ong u la mih na u briew. Ka don ka jingmut kaba rieh hangne, kaba u Jisu u kwah ban kren pyrshah ïa kiba ïeng, kiba sngap ïa u. Bad khamtam lei lei na bynta kito ki Pharisi, Sadusi. Bad u ong haba u Mynsiem Bymkhuid u la mih noh na u briew. Ka mut u briew u kren shaphang jong no, u briew u kren shaphang ka jingshakri, shaphang ka balang. Amen. Haba ong ka balang la, ïa leit peit balang sha kylleng kylleng. Hangne don dei ma phi. Amen. Haleluya. Peit shuwa ïa lade mo, ka mut ïa ngi. Ong ïaroh ïa U Trai. Ong ïa ngi. Man la ka por ba ngi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei bunsien beit, ngi shim ba dei ïa. Ym toh ïa ki. Lada wan dei kaite jingmut te naduh jingkyrkhu beit. Ong shisien ong ïa ngi. To. U ong haba u Mynsiem Bymkhuid u la mih noh na u briew. Phi la sngewthuh ka mut aïu, haba kren shaphang une u briew. Ka mut na bynta ka balang, na ka bynta jong ngi, na ka bynta ka jingshakri, na ka bynta ka ri ka jaitbynriew, na ka bynta ka ïing ka sem, ka dong ka shnat bad kumta ter ter. Haleluya. To. Ong u Mynsiem Bymkhuid, ong Mynsiem Bymkhuid. Haba ong Mynsiem Bymkhuid, ka mut lada une u Mynsiem Bymkhuid u shong ha u briew, ka long kumno? Uto u briew ruh u long bymkhuid. U leh ïa ki kam bymkhuid. Nga ngeit phi sngewthuh te. Ong ïa ngi. Phai khyndiat sha ka past jong phi. Mynshuwa phi long kumno? Phi im kumno? Mynta ai nguh ïa U Blei ba phi la shakri ïa U Trai. Praise the Lord. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ngi baroh ngi la mad ïa ka lynti jong ka jingïaid lynti. U David u ong, la kha ïa nga, la put ïa nga ha ka kpoh jong ka kmie kaba pop. Amen. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ka don kata ka jingbymkhuid te ha ka jingim jong ngi naduh ba la pun ïa ngi. Ngi la hiar pateng, baroh ngi la duh long lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngi dei kiba pop, ki bymkhuid. To. Ngan pyni ïa phi kane ka por. Haba wan u Mynsiem Bymkhuid ha ka jingim ka jong ngi, nga ha ka por kaba mynshuwa, ha kaba ngam pat ïoh jingpyllait, nga mut ban im khuid ruh ym long. Namar mynstep nga la duwai, nga la pyrkhat ban im kata ka jingim kaba khuid, hynrei pynban janmiet nga la leh ïa kiei kiei ki bymkhuid. Bad haba don u spirit bymkhuid ha ka jingim, wat ïa kaba pyrshah ïa ka mon ka jong U Trai ruh ngam tieng. Leh leh ka leh. Ym don kata ka jingsngew. Sngew long free ban leh bom. Dei ne? Namar balei? Ba la ai bor kata ka Mynsiem Bymkhuid hapoh jong ngi. Hynrei kumno re kumno ka wan ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohsngew nano re nano ba don ba ïalam ïa phi hangno re hangno. Bad haba phi ïoh ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Trai, bad ka jingshisha ka don bor ban pyllait ïa phi. Ynda phi ithuh ïa ka jingshisha te ka jingshisha ka pyllait ïa phi. Amen. Lada ym ïoh jingpyllait na kata ka Mynsiem Bymkhuid, ngin ïaleh ïa kaei kaei ka bymkhuid kaba pyrshah ïa U Blei. Wat lada ngi long ki Khristan ruh, hynrei kut tang ha ka nam, hynrei ki kam dei beit ki bymkhuid. Na kata ka daw ngi donkam ïa ka jingpyllait. Haba ngi ïoh ïa ka jingshisha, ka jingshisha namar U Jisu u ong ynda phi ithuh ka jingshisha te ka jingshisha ka pyllait noh. Bad nga ngeit skhem ma phi ruh, don na pdeng jong phi, phi kum wan hangne, bad haba phi ïohsngew ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Trai, phi ïoh jingpyllait bad phi im ka jingim kaba khuid. Haleluya. Ong amen. Phi pdiang noh ïa U Jisu uba khuid ha ka jingim ka jong phi. Bad phi sdang ban shakri ïa U Trai da ka jingim kaba khuid. Bad haba phi phai ïa ka past jong phi kaba mynshuwa, bad haba phi peit ïa kaba mynta, phi da sngewnguh ïa U Trai. Ba uta u unclean spirit, mynsiem bymkhuid, u la mih noh na u briew, u la mih noh na ka jingim ka jong nga jong phi. Amen. Bad kaei kaba jia sngewtynnat, ngim dei ban hun tang hangta. Nga kwah ïa phi, bun ki Khristan ki hun tang hangta. Kaei kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi? Ka khubor kaba ngan kren, ngan ai kyrteng ïa ka ha kane ka por. Ka don ka jingma ïa ka jingkylla kaba mut khlem ka jingshisha. Don ka jingma ïa ka jingkylla kaba mut kaba khlem ka jingshisha. Khnang ba phin sngewthuh. Don ka jingma ïa ka jingkylla kaba mut khlem ka ktien jong U Blei. Amen. Ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka dei ryngkat bad ka ktien ka jong U Trai. Kata keiñ ka dei kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. Ong baroh, ong ïaroh U Trai. Phi ïohi, don shibun kiba kylla kaba mut, ym lah ban len ïa kata. Hynrei ngam tip kaba kut jong ki kan long kumno. Phi sngewthuh. Hynrei na ka bynta jong nga jong phi, haba ngi kylla ka mut ryngkat bad ka ktien ka jong U Trai, kaba kut jong ka jingim jong ngi ka dei sha ka jingim bymjukut. U Hindu ruh u nang ban kylla ba mut. Tang ba khlem ka jingshisha. Amen. Nga lam kren shibun ki niam. Hynrei ngan sheptieng ïoh ngi ki Khristan ngi kylla ka ba mut khlem ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Ka jingtip ïa ka jingshisha kaba na sla ka kut noh tang ha ka jabieng. Kumba long ki Sadusi bad Pharisi. Ki tip bha ïa ka hukum. Ki tip bha ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Tang ba ka kut noh tang ha jabieng. Hynrei na bynta jong nga bad jong phi, ngin ym tip, ngim kwah ban tip ïa kane ka jingshisha tang na sla. Hynrei ngin ïa leh ban ïa beh ïa kata ka jingtip jong ngi, ngin ïa ngiat ïa ka sha kaba kham jylliew, tad haduh ynda poi sha kata ka pud jong kaba ithuh. Amen. Ngan ong sa shisien, ngim kwah ban tip tang na sla ïa kane ka jingshisha, namar ki don shibun kiba tip ïa ka na sla. Tang don jingma ïa kita. Don jingma. Kane ka khubor kan kren bha, nga ngeit phin sngewthuh. Don jingma lada ngi tip tang na sla. Balei ngi hap ban wan Bible study? Ba namar ba ngi kwah ban ngiat sha kaba kham jylliew. Ngim hun ban tip tang na sla. Ngan ngiat ïa kane ka jingtip, ka jingtip jong nga sha kaba kham jylliew, khnang ba ngan nang ithuh shuh shuh ïa kane ka jingshisha. Bad haba nga ithuh ïa kane ka jingshisha, ngan ym ithuh da ka bor briew ka jong nga, namar nga sngewthuh lym dei da u mynsiem, ong da u mynsiem. Ong sa shisien ong da u mynsiem. Ong sa shisien ong da u mynsiem. Phi, lada da u mynsiem, da ka jingpynpaw jong u mynsiem, haba phi ithuh, kata keiñ ka dei kaban ai ïa phi ka jingpyllait kaba shisha. Na ka mynsiem bymkhuid baroh. Bad kine ki sngi ki dei ki sngi kane ka mynsiem bymkhuid ka trei tyngeh haduh katta katta. Ka ktah palat ïa kawei pa kawei ka longïing longsem, ïa kawei pa kawei ka ri ka jaitbynriew, ïa kawei pa kawei ka balang. Ka mynsiem bymkhuid. Namar ba don mynsiem bymkhuid, ki kam ruh long ki bymkhuid. Jingmut jingpyrkhat ruh long bymkhuid. La mih ka jingïa kulmar ha para ba shakri namar bymkhuid. Ka jingïatharai sniew, ka jingïabishni namar balei? Bymkhuid. Hynrei ngan ong ïa phi kane ka por, kata ka mih dei tang da ka jingtip jong ka jingtip kaba na sla. Hynrei lada phi ngam sha kaba kham jylliew ban beh shaduh u pud ban ithuh ïa kane ka jingshisha da ka jingpynpaw jong u Mynsiem Bakhuid, katba phi dang ithuh, kata dang phi nang ïohi ïa lade ba ngam ler. Amen. Nga donkam jingpynkhuid man la ka sngi. Ngam nud ban kdew kti. Ngam nud ban kren ïa kiwei. Namar u Mynsiem Bakhuid jong U Blei pynpaw ha nga. Nga dang don ki jingbakla katto katne. Na kata ka daw lada nga kdew kti kiwei, ka ktah ïa ka jingim jong nga. Amen. Kaei pher phi? Na kata ka daw phin shem hangne ki Pharisi. Lor. Na khap kba, na khap kdew. Suk kdew kti kiwei. Neibhah leh ki Pharisi tip ki tang na sla ïa kane ka jingshisha. Bad haba kren ïa kata ka jingshisha da ka jingpynpaw jong u Mynsiem Bakhuid, kim pdiang. Na kata ka daw ka don ka jingïakhun hapdeng ka jingtip kaba na sla bad ka jingpynpaw da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ki ïalong parallel. Nga ngeit haba nga pule Baibl, ma ki ruh ki Pharisi, haba ki sdang ban aiti, ka don hi kata ka change ha ka jingim jong ki. Tang ba katba dang ïaid lynti, na kaba sniew mynshuwa ki sniew arshah namar ba ki ïaid tang na sla na sla. Ngi wan hangne dei tang ba ngi ïalum lang na ka bynta ban ngam sha kaba kham jylliew, ban ym hun tang ban tip tang na sla ïa ka jingshisha. Praise the Lord. Ong bad nga ong ïaroh ïa U Trai. Ong ka Baibl haba u Mynsiem Bymkhuid u la mih noh na u briew. Mih noh na u briew. Mih noh na u briew. Mar shen mih u Mynsiem Bymkhuid, uta u briew u la pynbat bha ïa kata mo. Lada ym pat mih u Mynsiem Bymkhuid, phim lah ban pynkhuid. Lada kwah phi hangne, lada don hapdeng jong phi, phi kwah ban im ka jingim kaba khuid, phi pyrshang ban ïakhun katba lah, hynrei pynban kata ka jingbymkhuid ka dang khrim pynban ïa phi, ka dang jop ïa phi, mynta ka sngi phin ïoh ïa ka jingpyllait. Bad nangne shakhmat phin nang im ka jingim kaba khuid. Bad nga ngeit don hangne pat shibun eh phi la mad ïa kane ka jingpyllait shisien ka sngi, bad phi la pyrshang ban ïa beh sha ka kam jong ka jingshakri, phi la shakri ïa U Trai, phi la im ka jingim bakhuid, ka jingkren kaba phi kren ruh kaba ym dei kumba mynshuwa, jingmut pyrkhat, ka rukom pyrkhat pyrdein jong phi, ka riam ka beit ka jong phi ruh kam dei kumba mynshuwa, phi sdang ban ri ïa la ka burom, khnang ba U Trai un ïoh ïa ka burom lyngba ka jingim jong phi. Amen. Ai nguh ïa U Blei na bynta jong kata. Praise the Lord. Bad kaei kaba sngewtynnat, ong ka Baibl, une u mynsiem bymkhuid u la mih na u briew, u la ïaid ha ka jaka ryngkhiang. Ba u da wad ïa ka jaka shongthait. Wad, u la ïaid ha ka jaka ryngkhiang, u jaka ryngkhiang. Mih, bad haba u mih, um sangeh, hynrei u ïaid. U khlem thiah, hynrei u ïaid. U ïaid sha ka jaka ba ryngkhiang. Ka mut aïu kane ka jaka ba ryngkhiang? Ka jaka ba ryngkhiang ka kren ïa ka bynta jong ka jingtlot jong ngi. Teng teng ju ong phi nong, sñiaw tyrkhaw eh kata ka jinglong mynsiem ne. Ha? Sñiaw raw eh. Ho duwai lem sñiaw i, em ki bynta kiwa tlot nong. Kita ki bynta kiwa tlot to, u to wa raw te. Ynda kumta u la ong, ngan leit phai pat sha la ïing ïa kaba nga la mih noh. Ong, ngan leit biang sha kato ka ïing kaba nga la mih noh. Ngan leit pat sha uto u briew. Ngan leit pat sha kato ka balang. Ngan leit pat sha kato ka jingshakri. Ngan leit pat sha kato ka ïing kaba nga ju mlien. Sñiaw la ngam eh, shu mot lip peit ïa sa. Nei di daw ong ïa phi, ham hun se wa to da mih eh u kam tu. Ym ih u phi. Ym ih u. Da sñiaw bynnud ïa phi, kam bynnud u Pharaoh ïa ki khon Israel ha wa pynlait u. Ong nga, u la ong, ngan leit phai pat sha la ïing. Ong la ïing. Dei ong phareng te, to my own house. Ïa hini jrong krang o ïoh abi. To my own house. Phi sñiawtynnat hi u soi u mynsiem bymkhuid u ong ïa phi u kam cha u ong own house ne? Eh? No way. Tang u Baibl ong ngan u la ong to u ong u mynsiem bymkhuid u ong ngan leit pat sha la ïing ti sha ïung biang o. Ngan ong ïa phi kane ka por. Ka met ka jong ngi ka dei ka temple ka jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Lada phi sñiawthuh ïa kane, phin ym plie ïing. Amen. Lada phi sñiawthuh ïa kane, phin ym plie ïing. Lada wan tok, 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 tok. Nyngkong Korinth 6 lynnong dkhot 19. Dkhot 19. Ka met ka jong nga toh ka temple ka jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. No way. Ang baroh ïaroh U Trai. U la ong ngan leit phai sha la ïing. Sñiaw kumne ka ma. Ngan leit phai pat sha la ïing na kaba nga la mih noh. Na kaba nga la mih noh. Da dep mih u. Te ne da ham sñiaw jngai tang haite. Ne ba do em por u sñiaw bynnud u. Okay? Te haba u la wan pat u la shem ïa ka ba la suda, ba la sar, bad ba la buh beit ïa ki jingbuh. Ba kumta u la leit noh, u la shim lem bad hynñiew ki mynsiem kiwei pat kiba kham bymman ïa u hi. Ti. U briew lem check bha bha ini. Te ïoh jingpynlait shisien, tang wan da ngat ka sa shisien, ate te te. Don jingmai ka jingkylla kaba mut, kaba khlem ka jingshisha. Bun ki bei ki pa kiwa sñiaw jngai ko ju ïaroh ïa la ki khon, eh, ïa dang katni nai te. Ju lai duwai, ha? Ïa dang katni te ma ker. Ainguh ïa U Blei. To, ainguh ïa U Blei. Katno eh phin ainguh ïa U Blei khlem ka jingshisha. Ki sngi kiba ngi im ki dei ki sngi ka pateng bynriew bymman. Ki don shibun kiei kiei kiba man. Bad ha ïing ha sem haba phim ïohi. Katno eh phin sngew shngaiñ hangta. Une u Mynsiem Bymkhuid u ong ngan leit pat sha la ïing to. U la wan. Wan da wan u na jngai da u peit ne. Da puchra. Da lih lei klik. Da biah rong. Da miat bha te. Ti ïoh style la. Ha ka ïing ko rap style ïing kwah chong be. Ha? Da miat te. Chi peit ko sar na jingkhang ïing da peit tu. Adi ti chi pok la da pynbeit bha da buh beit buh rynti bha to de kam mynshuwa. Mynshuwa te ram na katu ka ïing. Tu bru le ram ne, katu jingskri le ram ne. Tang ka tina te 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 te. Da miat. Te dep buh beit buh rynti de ïa pynbeit bha ki. Chukurim le de ïa toh bha ki. Ma? Ha? De dep sar waroh de khuid. Tang ba kaei kaba jia phi tip. Ju trai ma da sai u sibi u jurim. Hei pule Baibl ïa nga te shu ju mo sai u sibi u rim. Dang ïa toh na mi toh hei ni yung. Ha? Chi sai sibi u rim. Krok. Ni chi wai. Ade dang hoi. Dang hoi. Ni te. Psiah chi psiah an chi poh. Te peit chi peit. Ba la sar, ba la pynbeit. Bad u shem ba ka long kaba su. U shem ba ka long kaba su. Kaba su. Ïa kaba suda u kwah ban pyndap ïa ki jaka kaba suda. Peit hapoh synduk le suda. Ha ka almari le suda. Ha ka miej kamra pdeng le suda. Ha ïung jia ha ka miej bam ja le suda. Ha? Kitar lem em, Baibl lem em. Ha? Jingduwai lem em, suda jingduwai. Suda pule Baibl. Suda kata ka jingïasyllok chi ïung chi sem le ym ju ïa em. Suda kata ka jingmaya. Suda kata ka jingïamam. Suda kata ka jingïa mynsiem iwei iwei. Ka chukur le suda ite la suda. Suda, suda. Em jingma ïa ka jingshakri ïong iwei. Em jingma ïa ka balang ïong iwei. Em jingma ïa ka ïung ka sem ïong iwei. Em jingma ïa ka ri ka jaitbynriew ïong i. Lada u Mynsiem Bymkhuid haba u wan pat u shem ba ka long suda. Na kata ka daw nga ong phi, don jingma ïa ka jingkylla kaba mut kaba suda ka jingshisha. Kaba kham shyrkhei ka long suda ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Lada ka jingbalang ka jong ngi, ka jingshakri jong ngi, lada ka suda ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, don jingma kan kham sniew ban ïa kaba mynshuwa. Hangne kein phi hap ban check. Hap ban ïit ïa lade. Ong ïa ngi. Don jingma ïa ka jingim ka jong ngi la suda. Lada khlem don vision hangne ruh. Lada ka suda un wad bad un pyndap. Phin ïohi vision ym dei shuh jong U Blei. Hynrei ka jong u Soitan. Phi kwah ba un pyndap ïa kane ka jaka ba suda? Ngam kwah ka Soitan kan pyndap. Hynrei dei U Blei kein ban pyndap. Katne ngi minot ban wan sha Bible study namar ba un pyndap ïa ka jaka ba suda jong ngi da ka jingshisha, da ka jingshisha, da ka jingshisha. Ngan ong ïa phi ha kane ka por, naduh ba phi aiti ïa lade sha U Trai, pynlong ïa U Trai u long ka jingkhang ïa phi. Amen. Pynlong ïa U Trai u long ka jingkhang ïa phi. Un long ka jingkhang ïa nga bad ïa phi. Lada wan ban tied, tied ha u Jisu sa to. Amen. Haleluya. Wan namar u test, shi test na u chabi. Ade de, me to ade ka. Praise the Lord. Na kata daw, naduh ba phi aiti, pynlong ïa u Trai ba un long ka jingkhang ïa ka jingim ka jong phi. Kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, une u Mynsiem Bymman u la ïohi ba ka long suda. Nangta u leh kumno? Neibhah mynshuwa ka sar kamra u ïoh sah toh duh. Katto katne don, katto da bun kamra da miet lut waroh, i trep leh da khuid. Iwa chirut kiar leh waroh da khuid, kamte i man ki briew da iti. Ha u dang sdang iti da khuid lut waroh plak. Naduh i khmat i khmut ki waroh kwah phi im ka jingim ka khuid. Tom ton eh. Ka chu la leh da ïoh bang sa, haitu leh da ïoh bang, haitu leh da ïoh bang, haitu leh da ïoh bang. Ni je daw. Da kwah u leh style, da kwah ni je daw dusmen siaw ïu, em kam. Chu thuh chu paralok ïong. Bun dei thuh u, i paralok ïong u, ong ka Baibl, ki u kham sih ban ïoh u. Kham jyrkhei de. Ki u kham sih ban ïoh u, wan ki u chong ha kata ka ïung. Lehse une u mynsiem bymkhuid u ong. Ale, ïa u khih o, ïa u khih phi kam nga ju khih o ha kane ka ïung ka sem. Ko ju chong ju sah. Ka wa lai ka wa wan o man free. Phi leh ïoh ïoh phi leh kat o ngai. Ïa phi khih kat o ngai. Neibhah i leh u man suda. Ïa daw. Ïa u jia ïoh kita ka jingim ïong bru. Ïa u jia ka jingim ïong ngai phi leh da kamte. Hapoh ïong i. Khih kita ki mynsiem bymman ki u kujit kusker. Pynkha ka ïa u sih. Ïa daw ka jinglong ka jingim ïong i. Kham sniew ko. Ban ïa kaba mynshuwa. Okay? Okay? Na kata daw, tang kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi. Ha ka jingïadei bad kane ka khubor. Ka U Blei u khot ïa ngi sha ka jingaiti lut kaba shisha. Naduh ba phi la pdiang ïa u Jisu Khrist ha ka jingim jong phi, la beh ïa ka mynsiem bymman. U Blei u khot ïa phi naduh kata ka sngi ïa ka jingaiti lut kaba shisha. Phi donkam ban aiti man la ka sngi. Ki khmat jong nga Trai shim. Shkor jong nga Trai shim. Kti jong nga Trai shim. Kjat jong nga Trai shim. Jingmut jingpyrkhat jong nga Trai shim. Baroh jong nga Trai shim. Ka dei ka jong me. Kata kein ka dei ka jingaiti.